Shua kesengi bekerpang kinohi kai school ni ke teachers day kebedah ka santereng mentau benar keri khasi channel kala yolar bania kendu katu kat ningut kinohi kai kumjuru ki khna school jong ka thain Nongston US Khasil district bankeli perthau halor ka puli ka dangle lingba ka jing pentre kam te ka sarkar ka online class kabla ja long na ka daw ka jing pang khlam covid-19 kabala sedang na ru benai leber mentau snem ha ka jela barha ka ri barok way Hakajia kendo bagi katu kat ningot kinoi kai bagi nong penyak school ki bakentup iba kin sai lat bor nong se principal ka KGPC not Sapngi High Secondary School Nongston ba Sylvester the khar no hikai jo ka St Francis DSCC High Secondary School ikong dari bah kharkrang no hikai KGPC not Sapngi High Secondary School Nongston kilapun pau ba kajik pentre kam ka online class kumala bathar ka sarkar jala klong ke aka ka bashitam shisha bar ka be namar omla ban ai ka jikai ka babanya ka pura kum ba ka dei ban long Agak beda buat kena ke jingdon jong kena ke pandemik ke sekolah hi kadon bon kijing sak tak hagi bobon kiliang ke baningkong kalong ba abangim yo syuk ban penlong e ke regular class kadon ke jing kumbala keren cekmat hagi bobon ke benta ke wei kalong namar ba ngi hang ni ke sekolah ke jungi kam de ke sekolah ke ba dan tang ki babet ke bebiang ki batang nang ni na po Nongston town ten rei ki bobon ki kena jungi hang ni ki wan ki different areas na ki jaka ki bak ham sekendong ti mentah habangi penlong ngi persang banle ki ni online class ru kadon gajing namar ba haki bobon ki jaka baki parents ki dan lese ka network kambiang nang ta kalek kalwan ke jongki banwan se school lada ki don kinu ki benta bagi dei banle ru kadon gajing ti na kaleng jongka management ru ngadon gajing namar ba habangi persang banle ki ni online ki facilities ngimbiang ti kajing bom biang ki facilities haki bobon ki benta kumbala batai no hikai mantan ba ngin haban sulek hi na dong sedong ki facilities ki babet ki biang kamdan ti kani ru kadon jing hi namar ba hakani ka jing persang ga jongi banle kani ka online class ti teng ngi sulek jubor ya ka ba ngimla banle ti kani ru kadon ka jing ti haki bobon ki benta kadon ka jing ti ka school ru kadon ka jing hi na du ka management hadu ki no hikai bat hadu ka jing dei bat ki kena school ru kita gide jing ki bobon ki bakta lingba jong kani ka pandemic ke bahasa kita ing bajung ni kurang ke negatif impact la bedong ma tika ka bakta kalong ba ya ki kena school swaning kong ki kena school swaning kong kim yo shu ban wan school le yu ki haban syong no halayeng babun sini bumbun ni kena haba ki syong hayeng ka pamut ba ka jabing jongki le kuno te kalong dol no kam tri kam shu mar ba bun kim puli khot syo haba ki don hayeng ka pamut ba bun sikimi pa jungi hane anong kendong jungi hanali te ki pha kam pha tre ki kena te kata ka de ka we ki na ka jingta ya ki kena school but ya ka management jungi hang ne ru BE ba kan de ka management jungi hang ne purely private ti ada sing hang long purely private te ka pamut ba kata tengteng kata ya ki no hikai ru lawan dong hane ko pon ma ba kum ne deng rangi pe no ya ka jing siu ki no hikai ru ma jing siu ni jungi hikai ru hoi nim ya thau ki no hikai ni tiap ka de ka por ka kerdo te ja ka bin yo full percentage ka jing siu metani yo no tamar chiteng tamang hapan ya compromise hapan sacrifice ka jing jinjar bi kana school ya ka management jungi ru ka sia ka doni ki jing jinjar kum do ban crit fon ma ba ki kana ru ki ma asu ban one school ni hapan ya ma hapan ya im ha kata ka ru kom te kata ka ki oi ka jing kata hin ka ya ka management ro ka bade ka fon ba jangi ki no hikai ro ka bade ka salary tamang ni hapan im hi hapan ya ko bi ka jing ya mo bangin ya im lang habang im ha kane ka prothei ke ki jing ti bon ma ka we ka jing kalong ba khamtang ma hikai kini ki higher classes kini ki class 10 11 12 ti ki kena ka spell dan kam show ki note sa ka subject janga namar ki note skill abiang lupa na ka textbook ti ka don kam explanation ti namar ngam da biang mo ta ki facilities mo banle ya ka video te nga shule hi the video nga shim da ka mobile but mo han ka left hand te nga bu ya ka textbook hapo ka table te nga shim you pencil te nga hab ban explain ha jo ka por underline jo por but in ka video ha jo ka por sa explain te dan ka pada explain kumta dengan sa seniki kena dan ka por pada ngala explain kumto ngala kumjurong mo ya explanation ngada download pada mla syu ban download kala khya nang to pada ngahap ban delete ya ka video ngahap ban snap yang da ka we ban pending kot the next problem pada kalong bahas school jengi ki bon ki kena ki bawan ki remote villages they ada online classes ting batai lang but english but khasi te mentah kani ka mo
kene ka online classes pada dengan melak ban use lang bat kasi nomor bakan sakya nu kam lakit kanum kanum melak ban download tengah hab ban batai tang da ka pareng strictly tang da pareng to the point bet dengan sa sen seki kena te dalek kumta ka kayarap himo te don ka po nga download na po YouTube kumto kito kitab kito ki videos ki bay hab ba ka chapter lani ki we ki chapter ki pa khamsop dengan sen ki kena dengan sen de kito ki banga shu download na YouTube bede ki kena ki ong mes nim song thu namar ba mo ki explain kito ki non tribal se ki blue na po not ki ong bangim song thu mo youtube video ka bha hi beda batai hi mapi tang habal batai hi te kita mau ki deki obstacles ba banga ni ya kendu kijing kita ngi kena school ngi ya kendu hak kene online class kalong ba ngi myo ya ka explanation ka pasai bat kawer kalong ba himdan mobile phone hi pat ni sula daki phone jang ki kmi pa bat ma ki ro ki dan hi ki kam ki ba ki ro ki dan ki kam bat ta hi ka jenjare ngi ba yo bahaya ke online class but ka jing tai ka bang yo na kane online class kalong ba but ngim suna yo bha ka jing tai ka bakura tang ba yo hi katu katne bat ni laban yo ta kinut bat ni laban prepare ki tang bangin lada don kan ka exam ke bakati ne follow down macam la yo lat su ban school Deling ba jong pingarap sini kajan ini kita online class siamba layar ni school ban yo pendum yang kita jenang isa kembang julong mencua por bang lesu school man kesni iji mutoi nang kene ka online class long bang yo yaki take ku ba mencua ni yo school ki notes iji matai ku makin kai ki patai yang ni te lingba jong ka online class lu ni yo ban jadi dos ke bagi maki ki ai dalam batai ku ban le ke jing batai baro kalong kumcu kuma mencua tamba kalong gawe mam cemla su ban ya komunikit para kana ban share jing e jung ni ang share mang jing pule putih de bagi noi kai rom cemla la su ban i makman jing social ha wi yang ban kli kli kai ladang jing e te cuma toy babon ni bagawan ng kelas te bagi badu cuma toy babon ni kena school ni semla ban khet ya kapun ban le kata online class jinduna yang bagi jinduk ai te lembah kini ki jing e bagi oyo ni ban share bagi perlo ban yarap lagi ya kapun ban le online class